ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Joint Action Committee ki khon ki hajar ka hima soyong hagar lai tarik ubnai naiwing hajar arpuai kila dawa ya ka Khasi Hills Autonomous District Council baka dai ban tuklar lem haga bay dai ban ka jing pha pen phaino ya ka snat hima nongwa mautamur sha ka hima soyong hapo khat sansngi handrei lum kumta ka Joint Action Committee kam ban se ban yai da ka wei pat ka linti Haga jingya keren mat kilat pathai khubor u chairman jong ka Joint Action Committee uba Purning Star Shabong ulaong baka jing kular jong ka District Council haus nem arajar khat khandai kalong tang ka buit ban prislam bat ka jing bam shimkhia jong ka District Council kabala penlong ru ya ka sarkar Assam bandang kentor pot man la kasngi haga ni ka snat hima kan hadu bakala bu jing ya ki pai ban nong song snong ki bala mat ki jing sha pendik ki balai phojai haki pulit khlaw ka tanar forest jong ka sarkar Assam. Nadung usnam arajar kat kendai nagaliang jongi nila dawa ya ka diskusi HBD bekajang IT sop da ubah sempang taba ubadai uleng do jong ka hima soyong ya ka hima nawa motomur kabadai ka snat hima jong hima soyong ala IT no sya ka hima jirang tinanduk te usnam arajar kat kendai nagaliang jongi nila dawa badai ban penpai no ya ka nongwa motomur Syakhay masoyong Henry hadu menta kidi kisngi nakalian ka susil kam sim lapat le lor kene ka jing dawa jongi kumta hadu menta hi ki pai ba nong song sinong ki khun ki hajar jong ka hima nong wa mutemur kabadai hapo ka jing pet jong hima soyong ka yasat kenduk ki jing ki babon jat ka jing sya torsor nakalian ka Assam bat ki pat ki benta kumta ngidap dengan jing sngopia ka bajur halor ka jing le menti ka jing snap menti jong ka diskusil halor kini ka jing dawa bari paino ya kan ka nongwa motomor sa ka himas oyong ngilai kran bat u active member ba jambol war bari insha tana ilaka hanrei ka jing pensai ka jong i hot i kubur ba kadon ka jing le thurmur ki isi ka ladap bat ka jing le thurmur ru na kalian kini ki arhima hakaba kajing IT ba kajing simti kam sem nalaya kum kita ki kendon kum kita ka rukum sencar trai mulu kucongi henry la sui IT sop bat nakaliang ka susil lu kelas skam sop kumta nakaliang i yam ilaka den cha cha ilaka ila kubur bat ila kular ru ba insa perstet yang kam ban peniak syakmat yang halor kini kijing dawa nakaliang ka JC pi ka nongwa motomur kadai ka snat hima jong hima soyong kadai ka hima porm suwa kato ka hima ke don masnda abat ka Assam te hadu menta menne ya kane ka snat hima nongwa motomur ka Assam la encourage kumpan su pentip gitu kijaka hakatham rani kato ka badan kato ka akolang baro kito kijaka ru kidai jong hima nongwa motomur kabdai hima soyong Henry ya kita kijaka baru khoi la klun lut dak Assam te om tang kata hadu mentang ye kubor ye diktip bak Assam kalawan ban khoi kalawan ban klun hadu snong nongwa motomur te kita kalong ba kasing sya pedik lu nek mi por sebipat te hangne ngidon ru i sorda jongka nongwa motomur le se income pensai ha halor nek menta ken kaliang jonga ko murung ba snong jongka snong nongwa motomur Nasam ban kersan ya ka jing ong jangi Shatman jongka JC jongi kadai syahi ka ba ka Assam kalawan klun ya ka jaka jongi ka himan wa matumur ka bahap ka badai ru ka snat jongka masoyong te ngan ya thu khmat jong phi ba nadu kini kita ya bala dep mata kaladon ka jingwanin kori jongka Sarkar Assam hadu ha kajan jong ka wa snong ka jongi kila sedang pan khoi menta te wat yangi kitrai jaka turu kilawan khot ban lai phatrai lang sa kata ka jaka ka ba kilawan khoi te nakada kadang ni da bu jing kerpat ha khmat jong
yam ilaka mene ba idai ban state ikane kam namar ni snew shifting ba yol se ka Sarkar Assam kan wan klun hadu haposhnong te ni don ke jing sincere kum ki nong shnong habangi la don hapo ka state Meghalaya yo le se la shai le sni ni haban lai no spo Assam te habangi poisha Assam yo le se ka long kum ka kmina yangi yo se ka le ban ka le kho te ni kwa ban don bat ka kimi try kan te nak ta ka daw ni bu ke jing kapat ba nakaliang jong phiru kum ki press ba phin ya simkhyal mi kane kam ban ya kren ban ya su ban pentip sa ka sarkar ba kan simkhyal am khnang bangin light na ka jing e ki bopun jai ba ka bangin ya kendu kini si ni ibat ka jingle jong ka ke GC ban nom sim khia ya kane ka banta ka bu ka jingma ka bakrau ya ka ri ka jongi ka kum ka sik schedule kito ki jaka la itu ya ka district kito ki jaka jong ka hima kebomot ba ki pu sodong jong ka hima kidei hapo ka ngamot bandong ya ka Meghalaya layo ya ka jalla ha ka keteng jong ka district council bar ka district council pat kayo ya ka jaka jong ka hima kabumot ba ka pu sodong jong ka council ka pu sodong jong ka hima tina kata ka daw yi ba da ka jing simsting jong ka district council hajing sisya kala dai ban penek pensa penskam ya kan ka sinat hima wana wa mutumur andrei ka jingle maina ka jingle mina ka jingle politics nakaliang ka district council yi syai kadar na kata ka penlong ya kan ka hima hajaka bakan skam menta ka syak ban klun penban hak Sarkar Assam tina na kata ka ngis ngoban peram ya ngis ngoban peram ya kan district ka ba lale mina ka ba lale sting halor kan ka yap ka im ki para nong sosnong ki para ri ki jongi ki besong sita gitan nong wa mutemur ti ni ai por ya kan district bahkan pendap ya kan ka jingdawa jongi hapok kasan sengi nadu menta kasni bang ngelayo ban subit ikane ka sti men jongka Meghalaya bat ka Assam ki mut ban yaban penbet yo putusan te nakaliang jongi te nim kwa ba yo sngo ba nakaliang jongi ar government kalong ba ya kata kif antik polisi ndai nakaliang jongi nim kwa ban kif ya kecaka ka jongi ya ka hima jongi te kembangi i kidak bangi i ba ka Assam kawan bet man kentur bet pat ni pada nakaliang jong ka government jongi pada pat nakaliang jong sel ki klem sim kia ya kane tengi i bat ni kan lam bet sakta ka kif saka Assam te daleleru nakaliang jongi ka JC hima sayong nimkwa ba ka jaka jongi kan long ka kif ya ka saka Assam ka jongi kade kamdai bandu wat si insiru kade ka jongi hi ndrai ka kif kamdai bandon na ka jaka jongi ndrai ka tang kwa ban pensngo saka government ko apan senguru saki babun balang ko apan senguru saki seng balang ki paper pat saki beri pat baro ucu yo le sen ki babun balang kim patip ren nomar ba kim juwan hiar sakanung wa mutamur dengan pensai khamat jong phi dan ka kem jong ka forest harut jong ka snong ka jongi te bunsen kine ki kem forest ki penthut bhayangi ha kalyang ka kamai ka ji ka jongi ba ni kit ni ti saki yau ki hat kumya sansar kumya ki ding ki se ki bana ki pyar na kata ngi don ke jing ka bakrau lada ka sarkar kale maina ya ki jing dawa ki jongi kam perkhat kam sang sunai lam ngi don ke jing ngi don ki babon ki bangi ya kendu na kapor sakapor ha kapor mun swangan ya thu ipi ba nadu kilong kemiru ngilaya mi paiba ban yakun ban pe yakini ki forest ki balawan ban bu ya kakem ke jongki harut ka snong ke jongi ten ta ke jing tres tom jong kilong kemi ki sang long kemi kilala sipor ban be yakini hendrai menta kilawan pat ban siang kilawan khambon tengim la su kilabu da ki
ki pulit jongka forest mensua ki subu tangkika andre menta kila don da ki pulit senan am gila ya leimi syaki MLA MDC mensua ya ngila dia biar tu ki te nakaliang jongki ru kiong bakim la te ban le ai ban be yakini ki forest ki ba lawan ban snayu ka kam na kalian ka sarkar Asam kam sim latur da kikot kisla hande kitur da kabor kata kamut ban wan kelun ban wan trei ban wan sinajing sina ban wan dap ki be hikam te ka sarkar hi kam sim latur da kikot hande ka tur da kabor te hande ha ba ka sarkar Asam ka tur da kabor ban le da kabor na kalian kami kalian apa kajaka bani kun berka Asam nang baki kok islam babiang hande kadang keran ban sedian kajing IT jong basam phang thapa house nam arajar khasan kadai kajing IT sop apo ka district council nda kajing stu jengmut lang yam ilaka atau kapor badai ke pipang niang bat ka batu hambarli walang badai usiem jong himajirang nda kajing stu jengmut sop ke joki kila IT na kahiman nongwa kabadai na kahima kabadai ka nonti jong mas oyong saka himajirang Henry kata kajing IT pat klaim ya kumki rukom kata kalau bahab banda ya tip lang daki hun ke hejal ne bahab ya tip lang dak dorba jong hima klaim sim ya tarai Henry la sule sop apa solution ngilap ru ya kene leng bada kajing wat ati aja jong kumbang ila yami teng mensua habang ipet ya kene ka jinglong kerum kandam hasin syar khadar ka jong ke hima jongi bat kumju ru jong kajat bendu jongi kamtam haba ya dei baki jaka ke bahab than bordar ni persang ban budin ya ki pu sodong jong hima henry ha persang bang budin ni pu sodong jong hima ngilap ban ba ya kata ka jaka la IT no sya hima jirang nah ta kadau kawan bat kan ka jingdawa ban pan phaino ya kan ka nangwa matumur sya hima so yong khnang ba ka hima so yong kan yok la ka jong ka banta bakan tuklar ham khamtam lei ha bai dei bat ka jing pan be jong pu usang pi kumbalong menta kajing IT kumba ok mane kasu IT bet kumto long ko ba suya sanya ikot sada ban suya IT tinaliak ka dusul ru kasu pen scam hangta henry klemia ikum kirukom tinak ta kadau kikot kisla ber khot kidan ha kapo hima soyong tede ken ka sarkar Asam kan ya pen i hakmat ka sarkar ban pen be ni upusan pi kane kadai ka jing ka bakraw lada na kaliak kane ka nawak matubur kanamuan cepo soyong na kaliang jongi ngilap dep ban pak da ka city sau chief minister kumju ru chau deputy chief minister mangi pak yang nega city dekat ke jing betai ba benia bat mi sebet lang ni ai kopi lang ru begitu ki dulir ber khot te lada don kam ni hab don kam hi ban le kendu yu chief minister nang bagi yo ban kan dengan mentar te lengba kan nega lat thai kubor ka ba nang liang jong pi ku perlok pres ngatrai lengba kan nega kubor ngin kan ni persau sarkar bah oi walan lese ngimpat dia naliang jungi dia bendu dari naliang sarkar pat kadai ban simkhia lana dei ba naliang jungi ni haban dei ai kita ki naliang ka hima kadai ban ai tekot islam sarkar naliang ka sarkar na soba kadai ka kamram ru jang sarkar kadai ban simkhia ya kanai namar ba kadai hastis bat perpe jadi puisa